Kubor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamstet, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Sngewbha rakhe yak Diwali Trai jong Kompeni MITS Healthcare Private Limited kabade ka company Snadawai ulai Sngewbha ki kali ramdor ye ki Nongtrei jong u berkani ka dikasien ka balai ba ule kumni hagini ki license nanter Trai jong ka company u MK Bhatia ulai Sngewbha hadu sanpuai ki kali ramdor she ki Nongtrei jong u ki bala IT yaradi hakakam mentau snam ula jiet khat sangot ki Nongtrei arngot na preng jongki ula ada ke Grand Vitaras ke Bathamai bat khatlai ngot pan da ka Tata Punch ke Bathamai ubhatia ula ong mabarok ki Nongtrei tri shitam ban pendap ik jingdon kam jongki bat usngau thu babarok hi ki brio ki kwa bandon ye ki kali la jong bat de na kani kadaw ba ula jit da kani kelenti ban ai Sngewbha ye ki man laos nam ula ong ba don na preng jong ki Nongtrei ki bayo iki kali ki bamnang ru tang banya henrei ka de ka bha ka jongki ula penpau ya kajung song Kmen bahaduk menta ula deban ai san phuai tidi kali shiki Nongtrei la jong bat haka Sngewbha IT chi khat san ngot iki kali ki Bathamai hakini ki sngi la pelong da ka jingyai rali da kini ki kali thamai na du na showroom bala sei shedu office jong ka company harengkat ka jingle Kmen haba kilat pathai kubor ki shim jingkili yau bhatia ula ong ba ki Nongtrei ki dei ubut lum jong ka company jong u bat ula ong bala da ki Nongtrei ki Kmen ki phu samrki ka company ru ka Kiew bat uperkhat ba umdei banchkmen to ho than tang ya ka jingyo ya ladi henrei uperkhat ru na ka banta jong ki khnang makin nang la bantri shitom bat ka company ru kanang ya Kiew shu shu nang ni shakman Hey, up, ruko. Sngewbha finshet da kajuk shi kajuk ko umpiang balapin don kam. Up shwa, namar kane kakta ya kakot kakya jong fi pat kamariang rukum jo. Da ka bashet da kane ko umpiang kan tau bonjat ki jingpang. Henrei, pimdei pat bante shanala ne bantang pendono. Henrei, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpiang syaka biodiesel tinamar kata lemba ka ruko kakot kakya pat kamariang ru kan kta syo